MP ke Shillong Parliamentary Constituency Dr. Wiki AJ Singkon menen ke singi ka artrik benai naibing arzar sau ulawan ban jurip ban lai junga ya ka PAC ka badon ha ke Shillong Kiang East Janda Hills District kene ke jingwan jurip jong MP kalong hadian baki pajba kinong Shillong Kiang bat pajba kene ka than kira kerpat yo ban lai khmi ya kene ka jaka ai jing sumar ya shibun ki brio badru khamtam ya ki basong ha khapot namar ba kene ka PAC kawan ra shibun ki jingmantoy yaki basong ha kapot hakani ka jingwan jurip lalap ba kidang don shibun ki jingduna hakabay day bat ka kamban yarap yaki nong pang nong shitom kibawan tia pang hakani ka PAC nakaliang ki bor ba penyai jong kani ka PAC kalapan sengawru show MP yaki jingduna kum ka jakapan ka khon ki pharmacy ki OPD ki jaka test ki baper kum ka ICTC ka ambulance bat nalor ki weipan ki ba nakaliang ki doktor bat ki nong penyai ki lapan sengaw show MP nakaliang MP ula daban tho yaki ta ki jingdon kam badan sapha no daga jing tho shaki ba halor ki ba pekmi yakani ka jaka ai sumar bakin ai yaki jingdon kam banbit ban bianglang ki pajba kani ka thanhi baro Ki bagi has naik di paper betul.